ngi kwa ban yo kata ke hima beneng kata ke jingsuk beneng kanai ke dai ke beneng to klempep lada mangi ngim patiau ya ke ege botrai ukren klempep ko hanmen ko para ngin yo ya kanai ke jingjot ke basurkai Henry wan ha ke jing im ba menta jungi ha kanai ke perthai rukum ju lada mangi ngilong kita ki breu ki basngap ya ke ketien ke jong utrai bat ngingim im ya ke jing im jungi katkum kata ke bau kren lap tha yangi ngin sa yamat ya ke jing jot ke basur kai kane ke ba ngila yo i ha ka ying ke sem ke jungi kane ke bang yo i ha kane ka snong jungi menta kane ke bang yo i ha kane ka ri khasi jungi menta ka jing jot kala slei ka jing jot ka bapalat syahadu kata-kata balai namar ba ngim sem patiau ya ke ke ba turai ulakren ngim sem kan shau ha ka danut ka junga ka jungpi ngim sem kan shau ha ka jing mur ka jing perkhat junga ba jungpi ki babaha ngilakan shau tang ki basneu den mata kadau ka jing jot ka basur khai den mata kadau ko han men ko para ha ka ne gasni habau jisu u khot wearing abadepi bangin pusan sapang ki ne ki atli ki point token ngin ya persang kala kadiai bangin im kata ka jing im ka jungi bangin kan shau ha ka danut bangin kan shau ha ka jing mur ka jing perkhat jungi ki babaha kenang ba hakiktin ki bangi kren kin mi kiso ki babha bat kumjuro ba ki ying ki sam ge jungi kin long ki bas kem haba ngilong ki bakloi ban sngap ya kitin ke jung trai bat ban im kat kum kata ke jing kren kat kum kata ke jing hikai ne ga jing tha ga jung token ngin ka khabrep ki khmat jungi menta sipor ngi duai ngi it la de hau jisu ngi kerpat bau jisu un pha oman sem jungu hangi wei pai wei bangila ban em ga jung em jungi kat kum kane ka jung hikai ka bau jisu la hikai khnang ba ka jung em jungi kaing ka sem jungi kanom yo mat ya kata ke jingjat ka basur khai Henry ngin yo ya kata ke jingi e ke jingkurku ngin yo ya kata ke jing panem ka bau jisu hi dalade ula ai hangi jisu be ja ngi it la de hame wan ban yarap wan ban kershan yangi bangila ban kan sheu ne ban ri ya ke e ke babaha ha ke danut ke jungi ha ke jing perkhat ke jungi kenang ba nangi kin mi ki so ki babha leng ba ki tin ki bangi kran leng ba ki kam ki bangi le kum juro bangi la ken bante ya ka ying ka sem ga jungi ya ka jing im jungi ba marwei ha ka tin ka ba mehi makran hangi man kasngi man ka klimat ani ro yo Jesus Christ Junom la junom. Dongin yang pla la ga jong ka jingej ngangej haublei pa bren bor baro unong tau ka beneng mat ka kendeu padahal Jesus Christ ukun ba marwei ju utrai jungi ya walaupun nomen sem bakoi ya walakana kamariate sati ya blasala ben hapo Pontius Pilatus la sana penayu la ya balatebiu la ya sikbayam ha kasngi ka balai lami pan ki bayam ula kiu sabne usong kamon blai pa dan borbaro nang ta wan pan bishar ki bayam angej ha man sem bakoi ha ka balang ka saleh bakoi ha ka ching salok koi ha ka ching ma be ki pop ha ka ching mi pa jado but ha ka ching embom chukut Amen. Lai spa prapuar. Lai spa prapuar. Naring kastem uso badabdo Dag jong kai jingi jongi Naring kastem uso badabdo Dag jong kai jingi jongi Sim kutrai sim yaki Ngi ai ti lu tialade Sim kutrai sim yaki
ki hak ti trong mingi ai tin u terju pai na u ding ke dak trong ka jing i trong i u terju pai na u ding ke dak trong ka jing i trong i shim ko tra shim yaki ni ai ti lu jala de shim ko tra shim yaki hak ti trong me ai ti to the wai ko para baga jing kenya junga ba jong phi kan long pa diang huna khma do blai pa badan bor baro to try pideng ki jing knya na ji chong phi na ka banta ka jing ro ko puro ma ka teng chu ka jing ma toy ngi ba ka balang ko chu ba ro ko wei to pa diang e karpat ko try ya ge jing trua jong ki pa jong me ya ki ba ngi trua ban kan mau ya ge jing sha sitam jong ki martir ba khoi jong me u Cornelius ba khoi ba du Cyprian ba khoi ba to ai ba ge jin ai ki ba la ai haki ya ge jing slor ha padeng ge jing sha la ben kin pen long yang iru ki ba bat scam ha padeng ge jing tun jo daw kris utrai jongi amen utrai don rain card bat phi ka ba phi ru to kan ti wela ki danut kin ji ki sau to ngi nai ngu try blai jongi ka chong hok pa ka dei da shisha ka long ba song hok bat ka ba dei ka dei ti chingi bat ka jing panem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khuj ko blai badan bor bat bom jikut namar la ai nam yame haba ya ro ya kir khoi jong me bat ka jing sha shitom jong ki kapan paw ke jing ya ke jing phala ka bor jong me ha ka jing snei jong me ai ka jing shir ham ya ka jing ngai jong ki ya ka jing khlain ha ka jing ya sha jong ki bat me ai jing job ha ka jing ya le jong ki lang ba trai jong i u Jesus Christ namar kata baro ki jin tau ki ba habneng bat ki ba ha ka khandau ki ruai ki jing ruai ba thamai ha ka jing ya ro ya me ban mangi rengkat bat baro ki khon jong ki angel ngi pertajam ban ngi pan bana klem sange Ubakud, utrai bleki pai, reng pertai sawada kaburam jome. Hosanna, Hosanna, Turai blejatro, Hosanna, you blej to Lord. Yaroyu bawang akakateng utai nengkuteng sawada kaburam jome Hosanna Hosanna Dorai Blejatro Hosanna you bless to da shisha malong bo khoj ko trai ka thame jong ka jing khuj baro namar kata ngi karpa de me to pan khoj pan kan tang ya kine ke jing trwa jongi dag ba pha yoman sim jong me kum kam jer halor jong ki bakin kala long yangi kam met bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor bladino yo badala kamon snga bha ula padiang ya ke jing sha chutom ula shim yokpu badag baingu yame ula kedia yu badul ai hala gisunran u ong to shim batobam na kane pibaro
Namar kane kalong kamet junga ya keban IT na kebanta jong pi. Ha kajukur kam enda lalaya bam ula shim yukukuri badak baingu biang yeme ula duwai padula ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bat bom jukut ya ke baen penmi na ke banta jong pi bat na ke banta kibabun na ke banta ka jing ma be kipop to le ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngej Kata sin bangi bam june uku bangi dinakane kapuri ipen prakaji yap jong mikutai tadadu Namar kata ngi bapan menta ya gajing ya bar gajing me pa jung u ngi terwa hame kotra yuk pu jong gajing em bad ya kukuri jong gajing pen em ngi daingu adem namar malanyew yangi kibabit ban yang akmat jong me bad ban sakri me da kebas ngeuret ngi kerpad ya me bangi kibayo banta hakamet bad kasna mo kres ngilong kiba lapanya teli kawe daw man sim bakoj tokan mau kotra ya kabalang jong me kabala priang ha setelah kepertei bato penjana ka ha gajing ej rengkat baru Francis ukpa bako jengi walbat marwen u bishop jengi kakenhon ki bishop bat baro kelingda token maulem ruya ki henmen ki para shenrang bat kentei ki balyathia da kabakermen ha gajing mi pat bat ya baro ki balaklat no ha gajing isnei jungme to priang yaki sha gajing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi karpad me barengkat bad kamaria the sati bakhoj ka kmi jong ublei ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro krkhoj ki blapen snob ha me pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalem ha gajing embom jukut bad begin yara bad pandan burom me daw kon jong me u Jesus Christ Dau lembadu badhau kalong hame ublei pa badan bor ha gijing long ka wei jong men sim bakhoj baro ka borom bar gijing ro junam la junam Amen. Kumblah hukum yang ngi daw nong penem bad kumblah hikai ngi daktin blei ngi nod banong kok pa jungi pa habeng kalong ka bakhoj karteng chume Kanuan kahima sume, kalong kawan sume, aku kendau kumbah beneng. Tuai mentaga jing bam jungi kebahala kasi, patumat pengi keringkang jungi. Kumbah ngirima kebalas newengi, padwad yalam ini syaga jing pensoy. Henry terpelajangi na kebas new. To penlajangi ngi kerpat ko try na gajing snew baro, ha gajing spon jong me. To a jing suk jing sanya kisngi jungi, kenang ba. Da gajing rap gajing isnei jome ngin laj barabor na kapop bat ngin yo jing yada na gajing jenjar baro kat ba ngi dingap kmelenti ya gajing kermen bakhoj bat gajing wan pat jong nong panem jungi u Jesus Christ Namar ka jome kalong kaima ka jome ka bor ka buram junam la junam ko try Jesus Christ me belong Aki apostol jungme, ka jingsuk ngai api, ka jingsuk junga ngai api. Wat pe ki pop jungi, henro ya ka jungai jong ka balang jungme, bada ka jingsbon jungme, ka ya ka jingsuk bad ka jingatale ka wei. Kat kum ka mon jungme, mame ubi madbasan shar junam la junam.
Amen. Kajing suku try kundan barabor rengkat bat pi. Rengka bat piru. Dong ini try kada kajing suk iwe highway pat. Ko kun lang brod may baki no kipo kaperte to siya senayangi ko kun lang brod may baki no kipo kaperte to siya senayangi kun lang brod may bagi nagi pop kaperte to ai jing suk yangi. Hak mi ukolang brod jong blay. Hak mi bukid no igipop jong kaparte. Sukito yaki balakot. Shaga jing kawai jong ukon lang brod. Ko kan rat am song hop naman rung apok kaying jenga. And raise on tang kati kaman sim jenga kan sakia hi. Jing it may I namar jonga bat ngam la ko try klem da
madu namar jong me naket kajing isne namar jonga lasna melatese halo dingpna hikai shitam bansha ya rab dingpna banba kad bagi ruai ngandra namar jome do I don't know bame namar jome men simbas madyaine men simbang tu jai gan le bade ban le God bang adon baloi nak mencabar gijik temu jin ila buah macam itu akan ekor nak menca lapang bersitam nak menca gaya nak menca itu kibra kibaklet lo nami kamtam kamangi wei wei inang lasu banang perskem ya kata kenong rem jaga cuma kristan jumi kenong rem jaga cuma haji ada kitin lima migran Berbang nani Putra Jisuria Nang ya kersyani Nang ya rabi Nang reyonai Bang nang lasu syubat berkelanya lade Aku cikin Jami Mungkin oh Jisuria Haleluya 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 yang kata kecil subreng Haleluya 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 Simpura Jisu Simpura Jisu Haleluya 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 Jisu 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 Simpura Jisu Dong ini aduai Lingba kanai ka sakramen kabangi layabam yasip ngikerpat red yame kotrai bada kanuksa jong ki martir bakoj u Cornelius badu Cyprian en penskem yangi da ka jingklain jong mensim jong me bangin laban yang sakhi ya ka jingshisha jong ka gospel daw Chris utrai jongi Amen. Utrai dan rengkat bat pi Engkau bat pi Ulay badan barbaro un kurkuya pi pa badakon badaman sembakoid Amen. Tolit suk ij bat syakriya try da gajing em babha jong pi Isongo yau blay Lai spak khat lai Lai spak khat lai Ia long kawe utrai Ia long kawe Ia long kawe utrai Ia long kawe Ia long shitali Baru Yesus shitali Ia long shitali Baru Yesus shitali Ia long kawe utrai
si para utrai ngilong si para utrai si para utrai ngilong si para utrai ngiyalong si para baru trai balamipan ngiyalong si para baru trai balamipan si para utrai ngilong si para utrai Kaburam haupa berhukun haman sim bakoi kumbalalong kabamenikong kumju mentau barabor junam la junam amen. And your right try Jesus Christ junam la junam amen.